Kijing tip bat ki khobor ki baman la kasni na khwasi kai channel siang bah subscribe nok manta. Kijing penpana bat kijing tip halor ka rukom hap slap na du manin kasni bat hadu menta kasni bat hadu la shai kasni. Ka jing hap slap hanin kasni ha shlong kalong hadu khatway point san kat ba menta kasni pat ka jing hap slap ha nong ba shlong kalong khat san point hanyu kat ba ka jing hap slap ha so ramanin ka jing hap slap kalong kumba pra pheng riu pon riu bat ka jing hap slap menta ka singi ha so ra kalong sa pheu san pon riu pat ka jing hap slap ha yam hanin ka singi kalong riu pon riu bat ka jing hap slap menta ka singi ha yam kalong hadu khat san pon 0 bat kat kum na ka Indian Meteorological Department jong ka sarkar India kalpen pena bat kalpen tip ba hagi art pesau benta ki pansawan kan la bandon ke jing hap slap ka ba malu mala lane ka ba khamjor hagi benta jong ka nong ba shlong bat ki snong ba marjan jong ka nong ba shlong hagi benta jong ka jala kan don ke jing hap slap ka bajur bat ka bajur ha bat kan don ru ka jing ki eryong bat tit perthat ong ka khubor jong ka Indian Meteorological Department jong ke sarkar India. Kublai Shibun.